Kumshi benta banwanra ya ka jing sngew thu bat ban penchai halor ka jing no senyang ban aisnam shaki weipat ki para breu ka ban long kum ka jing ai jing im shaki weipat lingba ka jing no senyang ya ka snam henne ka janmit jong ka arpnyo trik ubnai leber arjar arpsau ka kong lugrisha shulai ka bade ka assistant director voluntary blood donation jong ka Meghalaya AIDS Control Society Shillong bat uba alpios dekhar ubade vice president jong ka ai jing im voluntary blood donor organization kila mi biang shakmat ban batai ya ki jing kordor bat ki jing mentoy habai de bat ka jing ai snam Ble shibone pibara ke keteng jong ade di Gresha Mary Shulai ngade no office jong ka Meghalaya AIDS Control Society but try ko assistant director jong ka voluntary blood donation te mentak singa ko apel shai fi kin ya chipang ke jing ai snam once ngobha kita ki kendon ki ba manu bala pan ai snam but ki bri ki ba kum no ngila ba kin ai snam te para bol bon ki jukali yang amo kano sen ha ka shi snam kila pan ai snam kata ka de namenta ki shenrang kila pan ai snam sau sen chi snam kamot hadien lai lai banai ye ki kenthe kila pan ai snam sau lai sen chi snam mot hadien sau sau banai te ki jukali ru ba ki bri ki badan ya jingpang yang HIV nani kini ba yo STD STI but kiwe ki jingpang mo ki ba pang diabetes hypertension kila ni aman islam te kata rung ako aman pensyai ba ki brio hi ki badan yo yang HIV STD STI kim la bakin islam te kini ki ba pang diabetes ru ka syang na da kini ki brio ki ba dan kam insulin kim la ban islam kini junam kinum la ban islam but kini ki ba don BP pat wala kidi dawai BP ru kila ban islam ho tang bahaga por ka baki kwa bakin islam ni hap thau shai ka BP jongki lada ka de hapo ka tu ka normal limit jongki kila bakin islam te ki judan ru bakali ba katno ki shim ya ka snam no ubrio hapo ba islam ya kani ka shong ru haka jingkhya jong ubrio te kamot hapo ba fi islam ki shim dai spa san phau ml lani sau spa san phau ml mo ka balong nama ka met jong ubrio ngidan tang san hadu 100 liter ka snam haka met te nakata pan ni shim tang lai spa san phau lani sau spa san phau ml te ka weiru ka bon hagi baju kali ba hadin bangila deb islam ngila ne em bangin trekya ngila ne em ban exercise khamta mi ki khna samla li baju le chajim te ka niru aku aban pensyai khandiat ba hadin ba islam balai barabor ngi juang yaki bakin shong thai tra khat san at 4 minute kata kalong nama ba kamet kadan kam ken bakan shong thai tra mdei masan islam ba kini trekya no kila ban tre hadin bala deb islam hindre một kinh nghiệm kinh ta ki hab ban shong shwa ti kham tam mas da bai snam le khat san at 4 minute ki hab ban shong that ti ngi ju ong barabor moi kini ki brigi ba islam hadin bala da islam mod hakatu ka sngi hi ka bhai ba ki kyal na ka jing tre khya lani na bakan le ki exercise mo ki bakya namar ka talot ka met ti mod hakatu ka sngi hi ba ki islam ka bhai la da kila ban kyal hinde kam ta pat ya ka met ti kila abyang hakasi ka babut pat ban le biang ya kita ki ke baki kwa ti kawai ru ka jingkali ka bagi jukali bha ka dei ba ki brio ki badi secret kila ne am ban islam ho ki brio ki badi secret kila bakin islam tam ba ha ka por bala dep islam pan ki dei ban kiar kum tu lai kenta ai bakin di secret kinum la ban di secret hadien kalai kenta ki sala pat bakin di daki kwa but kawai ru ka dei ba bon hak shet so thu bakla kani shwa bakin islam kimut balada de bandi ba kina kwa bandi kya du kalong em kata ngimla hapo ar phusau kanta shwa pin islam mut kimla bakin di kya kimla bakin di gidawai namar kani pat kam kasnam kanum bhala dangishim mat ngim jula hidu bangin shem kasnam ndau nu brio shaban wan islam di kya dane di dawai kawai ru ka jikali ba bon bha ki jukali ba kanno ka jingkhya ubrio di bandan ha ka por bo islam kani ka long ba ha ka por bakin dawan shaki blood center belengi ju ong ba yaki bakin hap thau shai ka wet namar ban shim hi ka snam na ubrio udan kam bandan sausan kg shajrong timur hapo ka sausan kg ngin jula bangin shim namar ba ubrio utalot timur sausan kg san phau kg sheneng
ide ki brio ki babiang bakin aisnam te ki we de ka jingkali kalong ki brio ki badi dawai ki yon em ban aisnam bandi dawai long dan ki brio ki baki pang biong kle ki di mo ki antibiotics kong ki aspirin ki kum kini ki jai dawai nginum la bangin shim ha ka to kapon de ki long hoi ban aisnam hadin te mut kim de pat kum bangala batai mene ki brio hi ki ba kwa ban aisnam mut ap sau kunta swabakin aisnam ki de ban kia na ka jing di kiat ki de ban kia na ka jing di dawai ki de balong ki baklan nang bakin dawan aisnam ru kanung kta e kamet ka jongki bat kasnam kanong ka bakho swabangin ayaki nong pang hoi wala da ngile e kita ki test ru hinde kane kade ke baki de ban tip swabakin aisnam timut ki brio hi ki badi dawai kimlong bakin aisnam te ki brio ki badi dawai bp ru kilong ban aisnam hinde ha ka to ka por pat ni hap thau shai ka bp jongki ada kalong normal kam lele usually habangi aisnam ngiyon em kum ki infection namar haki blood center ukidan ki bon ki jutieng mo yakini ki thanya bangi pendon kam yakini ki blood bag sekitu ki ba kas ka bangi bo ya kasnam ki pla mo kumi kita ki jukali hi hoy tinga kwa bangan pensai khendiat ba ki brewi ki bawan ban aisnam kinum yo infection dali leiru na kajing aisnam namar ba ya kasnam hi ka bangi shim na kiru swabangin ayu nong pangru ni habangin tesra kita ki jingpang ki bangi test kadai ya ka hepatitis B hepatitis C HIV ka syphilis ka bangi ong ka sexually transmitted disease dan sexually transmitted infection bat ka malaria ti haba ubriu hi ulat na kita ki jingpang timut kasnam kalong ka bakhot kan swabangin aya ki nongpang ti bat ki briu hi kim ju yo pat i kita ki jingpang na kasnam ti lada ki wan chi blood center u kim dei ban tieng namar ba kitiar gi bangi pendan kam ha ka por ki aisnam kilong ki bakhot mut ni pendan kam thamai bet mdei de ki ju ti anu ru ki bawat aisnam mut we ubriu yo bet ka blood bag ka bathamai bat ki tu ki thanya pendan kam ru kilong bet ki bathamai ti laju don ru bakali mo milan em ban yo ha ka por le kham tam ha tu ka por corona ka ba ida jar shah ki blood center namar ba kaduna plat kasnam ti ki bre bakin wan aisnam mas ngom ha shah ki blood center ru kimyo bapli bakin mi na yen tingi haban sugar pat te kum ha ka tu ka por laju don bakali ba kham tam le namar bangi haban ya bod ya ta ki kendon bala bod da sarkar mo ka tu ban ya jingai ni iwe nang ta pringi haban le ki test ban tip ti ki juyo na em yau tau jing nyang jing pang corona na ka jing aisnam kum kata ka kes ru yim paju don hado menta hakatu ka por ki brio shabakin wan ki blood center ru ho ai kila abot ta ki kendon bal abot ka sarkar te ki lale ta ki test bat ka blood center hiru kalong ka bakhoi hakatu ka por namar ba ki habbet shabakin aisnam ru ki habbet bakin penon kam ki sanitizer te bat hoi ni hado menta 4 judan ban ong ba ladon menu ban yo corona na kajing aisnam ti kila judan ru bakali bahatu ka por ki blood center kilong em ki basngan yo brio banwan ti kata ru hawat ngalabangan ong ba kalong ka basngan haka tu ka por namar bangi kham 4 judan ru ka kes bat kumbang alabatai hi ki blood center ru ki kilong ki bakhot bat ki ba biang hi yo brio banwan aisnam ngasukwa ba kentu ki brio baro ki badan ka mons ngobha banyarap ikiwe bakin wan chi blood center hamtam hani hadong ko kadan ka civil hospital blood center hani kadon lada phi kwa kumnom no ban aisnam lada hadin habot pirabe pin aisnam ngobha wan chakmat da ka mons ngobha lam pin bor lam jing yo nong wan ban yarap ban ai jing em yakiwe namar shi unit kasnam jong phi kala ban ai jing em hado laingot kibre kuble shibon Kublai Pibaro ngade ba Alpius Dekhar ngade Vice President jongka Ajing Im Voluntary Blood Donors Organization but nakaliang jongka seng ngapek tru yaka riboy borok kawai te ndiat ngadon kumba phile asngo ba nakaliang I Assistant Director jongka Meghalaya AIDS Control Society ila pensyai halor kajing aisnam mon sngoba te khendiat ngadon ban pensngau hapi ki paik nong song khamtam jong kane ka thain riboy district borok kawai ba nimdei ban shifting nimdei ban sir nimdei ban sngap ya khubor hamsaya ka ba ki penting ki brewi phi nginmi shakhman ba ngin ai su baha ya la kasnam ba ngin yo ban
flight im ya ka men sim jong no re jong no te namar ba kumba ni na kinong song snong jong ka thain ri bhoi ni de ki ba don bok ba hang ne hapo nong po civil hospital ka don ka blood center na ka ba ha ka no ko por ngila ban wan hang ne ban ai su ba ya la kasnam te ngadon ban kan tu phi iwei pe iwei ba su ba yesim khelem ya kane namar ba nginum dei ban shifting kanuksa ngan IP ba nga dalade ngalade ban ais nam khat sausin adu menta ngasat nya khlain kumbalong lem kiwei but ngala ru ban rep ban riang namar ngaru ngadei na kalong yin jong kinong rep hi ngala ban rep ban riang ban trei ban kata kumba trei lem kiwei kamdon kano ke jing kata kumba yo le se fi osngau ki khubor na ki breu kumne kumtai ba ki ong ba hadin ba phila adep ais nam phila ban tolot phila ban kumne kumtai em kamdei kumta ngala syam yalade ngala don ka experience ko bala khat sausin ngala dep ais nam am judon kano ka jing tolot ne kano ka jing smoper ka met jonga rei ngarang yo man ya ka jing shat jing klang bat jing ko jing khia bat ka jing mentoi ka ba kongsan ndai tang nam ta gitu kinong yo ya kasnam jong kinong pang ki ba yo ya kasnam rei kadai khamtam yang ni ru ki ba ni se ais nam na ka por sa ka por ni yo ba ka jing mentoi ha ka ba ni yo no ya ka free medical check up nang tade ka jing mentoi ba ni yo no ngon ya ka jing ko jing khia ka met jungi namar ba bele ni long kumbangi penmi no ya kasnam barim ni yo biang ya kasnam ka bathamai ha po ka met jungi ya ha ta rukom nga halajong ka jing snow jonga ka jing shem jonga but ki perlok jonga ki bangi ya don lang hakne ka organization ru idon ki bala ais nam hadu arpau lai pausin ru ndrei ki trei ki kata ki sat ki klain kum balong lem ki wei inju don jing pher te kawei ga jing karpat biang sai hisin khamtam ya ki nong song snong jong ka thain ri bhoi bro kawei ba nin da ka bang ino senyang ya la ka jong kasnam nila ken ban yarap lem ya ki wei bangin ai lem ya kata ka jing im sha ki wei ba kinnom khmi lenti banda mare banda lewat sharum saneng ya kasnam ha ka por ba ki don kam tengah kentu pi ki nong song snong baro bangin yami syakman bangin ya ai sung bahaya la kasnam khnang ba nginla ban pendap penbiang ya ka jing don kam jong kasnam hapo kane ka civil hospital jongi ba khnang ba ki ba pang ba stom barla don kino ki jingjia ki ba je emergency yan so no kum ki accident lene kum ya kilong kemi ki ba kha la ki don kam ya kasnam ba kin num du no ya la ka jing im tam na ka daw ba ki du no ya kasnam ta sa shisin ngai khuble phi baro bat na karpat ru khamtam ye ki khun samla jong ka thain ri bhoi ba ngin mi sakman da ka jing slur bat da ka man sim ba ngin pakhat ba ngi yarap ye ki wei bangin ai lem ya ta ka jing im nam ta jong ki wei khuble shibun